Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. U Blei uba ngi shakri u long uba khraw. Une U Blei uba ngi mane, uba ngi ïeit, u long uba bha. U Jisu u long U Trai jong ki met bad ki mynsiem ki jong ngi. U Jisu uba ïeit ïa nga, uba ïeit ïa phi. Ki khmat ki jong U Blei ki tyngshaiñ sha kita kiba thrang, sha kita kiba sliang. Ka kti babha sbun ka jong U Blei u kner ban ïarap ïa kita kiba thngan, kiba donkam jingbam, kiba donkam jingïarap. Ki jingkular jong U Blei ki long kiba skhem. U ong kumne, ngan ym ïeh khunswet ïa phi. Ki jingkular jong U Blei, nga sngewkmen, nga sngewkmen. U Trai u ong, ngan ym ïeh khunswet ïa phi. Nga long ryngkat bad phi. Nga ïarap ïa phi. Nga pynshait bor ïa phi. Nga kyrshan bor ïa phi. Nga sngewsynei ïa phi. Nga kdup ïa la ka jong ki langbrot. Nga sharai ïa la ka jong ki langbrot. Nga sumar ïa la ka jong ki langbrot. Bad nga ïalam ïa ki sha ki jaka phlang kiba jyrngam. U Blei uba bha, uba hok, uba khuid. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ko kiba siewspah ki jong U Blei, ko kiba ïeit ki jong U Trai, ko ki khun ki jong U Blei. Ha kane ka por ba mynta, nga ong ïa phi, nga ïathuh ïa phi ban pynsngew pdeng jong phi. Ka don ka jingpynkhih U Mynsiem jong U Trai ïa ka dohnud jong nga. Ka don ka jingpynkhih U Mynsiem Bakhuid U Blei ïa ka mynsiem jong nga, ba ngan ïeng ha kane ka por hapdeng jong phi. Ka jingpynkhih ka jong U Mynsiem jong U Trai, ka jingpynkhih U Mynsiem U Blei ïa ka mynsiem, ïa ka dohnud jong nga. U ong kumne, U Mynsiem U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u ong kumne, to duwai ha kane ka por ba mynta. Katba dang wan kane ka sur na U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Blei u ong to duwai ha kane ka por ba mynta. Ka dang wan kane ka sur, nga kylli, nga pyndep jingduwai. Na ka bynta kaei ngan duwai, ko Trai? Na ka bynta kaei ngan duwai? Pynïoh ki mat jingduwai ïa nga. Ai kita ki mat jingduwai, Trai. Nga kohnguh. Nga long ba la kloi ban kohnguh ïa me. Nga kohnguh ïa me, ko Mynsiem Bakhuid. Me long ba ïeit eh jong nga. Nga kloi ban kohnguh. Ai ki mat jingduwai. Pyni nga ki mat jingduwai ba ngan duwai kane ka por ba mynta. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem U Blei, u ong kumne, to duwai na bynta ki longkmie. Ki don ki longkmie kiba ïam sngewsih na bynta ki khun jong ki. Ki jaw ki ummat na bynta ki khun ki jong ki. Ki pang mynsiem na bynta ki khun jong ki. Ki pang nud na bynta ki khun ki jong ki. Ki kthang ka mynsiem na bynta ki khun ki jong ki. Ki khia jingmut na bynta ki khun ki jong ki. Ki khuslai mynsiem na bynta ki khun jong ki. Ki sngew jynjar mynsiem na bynta ki khun jong ki. Ki sngew jynjar jingmut. Ki sngew khuslai jingmut. Ki sngew kulmar jingmut na bynta ki khun ki jong ki. To duwai, to buh ha jingduwai, to kyrshan ïa ki da ka jingduwai, to pyndem na ka bynta ka jong ki ha ka jingduwai. Kumta ong Mynsiem jong U Trai. Ha kane ka por, Nga long tang u shakri barit jong U Trai. Nga pynkohnguh ïa u Mynsiem jong U Trai. Nga kohnguh ïa kaei kaba u Mynsiem jong U Blei pynkhih ïa ka mynsiem jong nga. U pynkhih ïa ka dohnud ka jong nga. Ha kane ka por ba mynta ngan duwai ïa phi longkmie. Ko ki longkmie kiba ïeit ki jong U Trai. Ko ki longkmie, ha kano kano ka jaka ba phi don, hangno hangno phi don, nga ong ïa phi, pdiang kane ka jingduwai. Pyllait ïa ka por ba kordor jong phi. Shim bynta bad nga ha kane ka por. Aiti ha U Blei. Bret sha U Blei. Pyntip sha U Blei na bynta kine ki khun jong phi. Ka dohnud ka jong phi ko longkmie. Ka mynsiem jong phi. Ki jingthrang, ka jingsliang ka jong phi. Ki jingmut jong phi. Phi kwah ban ïohi ba ka lawei ki khun jong phi kin man bha, kin roi bha, kin tip ïa U Blei, ba kin ïoh ïa ka jingim kaba bha, ba kin ïoh ïa ka jingim kaban ïeit ïa U Blei. Phi kwah ba ki khun jong phi kin im na ka bynta ka jong U Trai, kin im na ka bynta ka jong U Blei. Kane ka jingkwah ka jong phi, kane ka jingthrang ka jong phi, kane ka jingsliang ka jong phi. Ngan buh ka jingduwai, ngan pyndem ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Phi ïohi lade ruh, ko longkmie, ki don na pdeng jong phi ki longkmie. Ïa ka phi la ïohi lade ba ki khun jong phi ki la jot, ki khun jong phi ki sakma, ki khun jong phi ki long ki khun ki bym kohnguh. Kim sngap ïa phi, kim kohnguh ïa phi. Phi sngew diaw ka mynsiem, phi sngew rem ïa la ka jong ka jingim, phi sngew marwei, phi sngew rem. Ha kane ka por ngan duwai, ngan buh jingduwai, ngan pyndem ka jingduwai, ngan kyrshan ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. To pdiang ïa kane ka jingduwai, pdiang kane ka jingduwai, pdiang kane ka jingduwai, ïa kaba ngin ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. Haleluya. Shuwa ba ngan duwai mynta jong phi, shuwa ba ngan buh jingduwai mynta jong phi, shuwa ba ngan pyndem ka jingduwai mynta jong phi, to shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. To sngap ïa ka ktien jong U Trai, ïa kaba nga kwah ban pule, ban pynsngew hapdeng jong phi ïa ka ktien ka jong U Trai. Na ka Gospel jong u Markos, 10 ka lynnong, ka dkhot kaba 47. Phi lah ban ïa shim bynta lang ha kane ka por. Phi lah ban ïa pule lang ha kane ka por. Shim ïa ka Baibl ka jong phi. Shim bynta bad nga ban pule kane ka ktien jong U Trai. Sngap ba ong kumne ka ktien jong U Blei. Haba u la ïohsngew te ba dei U Jisu uba na Nasaret, u la sdang ban kyrpad jam ban ong ruh, Ko Jisu, me u Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Bun te ki la ïasneng ïa u ba un sngap jar. Hynrei u la kyrpad jam, Khamtam me u Khun u Dabid, to isynei ïa nga. U Jisu haba u la ïeng te u la ong, To khot ïa u. Bad ki la khot ïa uta uba matlah. Ki da ong ha u, To kyrmen, to ïeng ruh, u la khot ïa me. U ruh u da buh noh buk ïa la ka jaiñkup, haba u la ïeng joit u la wan ha U Jisu. U Jisu u da ïathuh te u la ong ha u, Me kwah ba ngan leh aïu ïa me. Uta uba matlah u la ong te ha u, ko nonghikai, ba nga da kwah ban ïohi, ban ïohi mad. Kine ki jingpang mynsiem jong phi longkmie, kine ki jingummat ki jong phi, kine ki jingpang mynsiem bad ki jingummat jong phi, ki jingsngewsih jong phi, wan ïa ki kjat Jisu. Pyndem ïa ki kjat jong Jisu. Ïasaid na bynta ki khun jong phi. Kyrpad ïa U Trai. Une uba pang, uba shitom, u bym ïohi ka pyrthei, u long ba matlah. Haba u tip ba u Jisu u lah ban pynkhiah ïa u, haba u tip ba u Jisu u sngewsynei te, haba u tip ba u Jisu u long ba kloi te, haba u tip ba u dei u Jisu ba na Nasaret, u ïeng u pyrta u da ong, ko Jisu, khamtam me u khun u Dabid, to isynei ïa nga, to sngewsynei ïa nga, to leh isynei ïa nga. Kiba bun ki briew ki la pyrshang ban khanglad ïa i ba un sngap ja. Ma u ba dei um sngap ïa ki briew, um kohnguh ïa ki briew, um sngap, um kohnguh ïa ki briew. U dang ïai pynjam. Bad khamtam me u khun u Dabid, u dang pyrta jam, to isynei ïa nga, to isynei ïa nga. U donkam haduh katta jingïarap na U Blei. Shisha u donkam haduh katta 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 ka jingïarap na U Blei. Ka wan haduh ha ka dohnud ki jong U Blei. Ki jingpyrta ki jong u, ka jingkhot ka jong u ïa u Jisu, ka jingpan ka jong u, ka jingïarap na u Jisu, ka la leit ha ka dohnud ka jong U Trai. Haba la poi ka dohnud ka jong U Blei, U Blei uba bha, U Blei ba sngewsynei, U Blei ba isynei, u ïeng bad u khot ïa u. U kylli ïa u, me khot ïa nga, me kwah kaei kaba ngan leh na ka bynta ka jong me? Pan na U Blei ka jingpynkhiah. U pan na U Blei ka jingïarap. U pan na U Blei kata ka jingisynei ba un ïohi mad. Ko longkmie, phi pang ka mynsiem, phi shitom ka mynsiem, phi mong ka dohnud, phi kthang ka mynsiem na bynta ki khun jong phi. Khot ïa u Jisu. Khot ïa u Mynsiem Bakhuid. Un wan ban ïarap ïa phi. Un wan ban ktah ïa ki khun jong phi. Pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Pyndem ïa lade ha khmat jong U Trai. Pynrit ïa lade, pyndem ïa lade ha khmat jong U Trai. To ïasaid na bynta ki khun jong phi ha khmat jong U Blei. Ïam ha ki kjat ki jong U Jisu. Pynrit ïa lade, ïam ha ki kjat ki jong U Jisu. Ïasaid na bynta ki khun ki jong phi, ba U Blei un ktah ïa ki, ba U Blei un kren ïa ki, ba U Blei un da ktah ïa ki, ba U Blei un da kren ïa ki, ba U Blei un da leh isynei ïa ki, ba U Blei un da pynim ïa ki, ba U Blei un da pynim ïa ki, ba U Blei un pynphai ïa ki sha ka lynti ka jong u, ba U Blei un ïarap ïa ki ba kin ym bakla lynti ban ïaid, ba kin da phai noh sha ka lynti ka jong U Trai, kin da phai noh sha U Blei. Ka jingduwai ka ktah, ka ktah ïa ka dohnud ka jong ki khun jong phi. Ka jingduwai ka ktah ïa ka dohnud ki khun jong phi. To duwai ko longkmie na bynta ki khun jong phi. Duwai, duwai, duwai ïa ki khun jong phi. Ka jingduwai, ka jingduwai Ka ktah ïa ka jaitbynriew. Ka ktah ïa ki long kpa. Ka ktah ïa ki long kmie. Ka ktah ïa ki khun samla. Ka jingduwai ka don ka bor. Ka don ka bor ka jingduwai. Haba ngi duwai, phin ïohi ïa u soh. Haba ngi pyndem jingduwai, ka jingduwai jong ngi kan ym long khlem soh. Kan ym long khlem da seisoh. Haba phi ïam ïa ki kjat jong U Trai, haba phi ïam ha ki kjat kiba kyntang kiba khuid ki jong U Blei, kine ki ummat, haba phi sait ïa ki kjat U Jisu, U Blei un pynman, U Blei un pynbha, U Blei un pynjanai, U Blei un pynseisoh. U jubab ïa ka jingpan ka jong phi. U ai ka jingkwah ka dohnud jong phi. Ki jingkwah ka dohnud ka jong phi ka don ha U Trai, ki don ha U Blei. U Blei uba lah ban ai ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong phi. Ha kane ka por, ïa kaei kaba U Mynsiem U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei u pynkhih ka dohnud jong nga ba ngan duwai ïa phi ki long kmie. Te ha kane ka por nga ong ïa phi, ngan pyndem ka jingduwai, ngan buh jingduwai na ka bynta ka jong phi. Phi ruh na ka jaka kaba phi don, pyndem ka jingduwai, buh ka jingduwai, pynrit ïalade ha khmat jong U Blei. Ïam ha U Jisu. Duwai. Pyndem ki khlieh jong phi. Pyndem ki khlieh ki jong phi. Duwai. Duwai na ka jaka kaba phi don. Duwai na ka bynta ki khun jong phi. Duwai na ka bynta ki longïing ki longsem ki jong phi. Duwai na ka bynta ka jingpyndap ka jong U Blei ïa ki sem jong phi. Duwai ba phin ym long kita ki briew, ki briew, ba phin ym long kita ki briew, kita ki briew kiba tlot, kiba thait, kiba man thait ha ki jingduwai. Haleluya. Rabashande. Ka poisa U Blei la ai ïa phi, wat pynsyrwa kai. Kynmaw, sumar ki jingkyrkhu jong U Blei. Tyngkai pyndonkam thik ki jingkyrkhu ki jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. To ngin duwai mynta jong phi. Trai Jisu, nga duwai mynta kine ki long kmie kiba jaw ummat, kiba ïam, kiba sngewsih, kiba kthang mynsiem, kiba pang mynsiem, kiba mong ka dohnud, kiba sngewdiaw, kiba sngewsih, kiba khuslai, kiba sngew jynjar, kiba sngew kulmar jingmut, kiba kulmar jingmut, kiba khuslai jingmut na bynta ki khun jong ki. Ha kano kano ka jaka kaba ki don, ko Trai, ïarap ïa ki ha kane ka por ba mynta, A Blei. Me ïohi ki ummat ki jong ki. Ki ïam na bynta ki khun, Trai. Ki jaw ki ummat na bynta ki khun. Ktah, A Blei ko Pa, ba ïeit ki khun jong ki. Ktah, A Blei ko Jisu, ba ïeit ki khun shynrang khun kynthei ki jong ki. Ba kin sheptieng ïa me, ba kin kohnguh ïa me, ba kin ïeit ïa me. A Trai, ktah ïa ki khun samla. Ktah ïa ki khun samla, A Blei. Pynphai ïa ki sha ka lynti ka jong me. Pynphai ïa ki sha ka mon ka jong me. Pynim ïa ki khun samla. To ïarap, Blei, to isynei, A Blei. To sngewsynei lem ïa ki khun samla. Trai, men ym ïeh noh. Men ym ïeh rangli, men ym ïeh khunswet ïa ki mynsiem kiba kordor. Nga ngeit, A Blei, me shem ïa ki. A Blei, nga ngeit, ko Trai, me shem ïa ki. Ki long kiba kordor, ko Trai. Ki long ki mynsiem kiba kordor. Nga ngeit, A Blei, me shem ïa ki, ko Trai. Me thaw thymmai ka jingim jong ki. Me saiñ dur, me pynwar dur, me pynlong dur ïa ka jingim ka jong ki. Me rwah ïa ki sha ka burom ka jong me. Da ka jingisynei jong me Trai. Da ka jingbha jong me A Blei. A Blei jong nga, A Jisu jong nga, A Kynrad jong nga. To ïarap ïa ki mynsiem kiba kordor. To ïarap Trai Jisu ïa ki khun samla. Ktah ïa ki ha ka por kaba dei biang. Ktah Trai ha ka por kaba dei biang. Ïarap ïa ki longkmie kiba ïam, kiba sngewsih na ka bynta ka jong ki. Ko Trai, to hikai ïa ki nang ban pyndem ïa lade ki kjat jong me. Ba ki nang ban pynrit ïa lade ki kjat ki jong me. To ïarap Jisu ïa ki. To isynei Jisu ïa ki. To sngewsynei ïa kine ki longkmie kiba ïam, kiba jaw ummat. To sngewsynei Trai ïa ki. To isynei Jisu ïa ki. Blei jong nga, me pdiang kane ka jingduwai. Me ïohsngew kane ka jingduwai. Nga pan ha me A Blei baieit ka jingïarap bad ka jingisynei. Lyngba ka kti babha sbun jong me, me kner ban ïarap ko Trai. Jisu jong nga. Haleluya, ka burom nga ai sha me. Kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ko longkmie, ngeit bad shaniah bad aiti lut ha U Blei. To ïai neh minot ban duwai mynta ïa ki khun jong phi. To im minot ban duwai mynta ïa ki khun jong phi. To sharai ka jingduwai mynta ïa ki khun jong phi. Haduh phin da ïoh kheit ïa u sop. Wat man thait, wat sngewthait ha ka jingduwai. Wat kheiñ sting, wat leh sting ha ka jingduwai. U Trai Jisu u ong, ka dei ngi ban ïai duwai da kaba duwai ha la ka sngi, da kaba duwai khlem da put, da kaba sharai bad duwai. Ïaroh ïa U Trai. Ko longkmie, U Trai tip ïa ki khun jong phi. U Trai tip ïa phi. To U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin sa ïakynduh wei pat ka por. Ynda U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, un nang wanrah ki khubor. La ka jingduwai, la kaba sam ha ka ktien jong U Blei ruh, nga long ba la kloi ban wan sha phi lyngba kane ka YouTube channel, Khubor Babha Ktien U Blei. U Blei jong ka jingsuk un long lem bad phi. Namar ka burom ka jong U Trai. Amen.